Ka jingkhynñiuh jumai ha Myanmar bad ha Thailand ka la kiew palat 1644 ngut ki briew kiba la ïap bad phah jingïarap ka India 40 ton sha kitei ki lanot kiba mad ïa katei ka jingjia. Katba u jumai uba shyrkhei u la lynshop ïa ka Myanmar bad Thailand, ka jingïap ka la kiew sha ka 1644 ngut bad palat 3400 ngut ki briew kiba la mynsaw, la pynbna da ka kynhun synshar ha ka sngi ba la dep. Ka kynhun ai jingtip jong ka junta ka la ïathuh ba ym duna ïa ka 139 ngut ki briew kiba dang jah rngai hadien ba u jumai uba 7.7 magnitude u la pynkhih ïa ka Myanmar bad ka Thailand ha ka sngi ba la dep. Katba ka ri ka dang ïakynduh ïa ka jingduhnong kaba khraw, ki kynhun pyllait im ki dang pyrshang katba lah ban sei ïa ki met ïap na ki thliew jong ki jingtei kiba la twa. Kham mynshuwa ka sorkar ba la ïalam da ki shipai jong katei ka ri la ong ba palat 1000 ngut ki la ïap bad bynrap ba ki jingkheiñ ki lah ban nang kiew. Utei u jumai u la khie ha ka por shiteng sngi jong ka sngi ba la dep bad ka jaka pdeng jong katei ka jaka ka la jia ha ka jaka kaba ym jngai na Mandalay. Hadien kata ki don sa katto katne ki jingkhie jumai kiba kynthup ïa uwei pat uba khlaiñ bha uba 6.4 magnitude. Hadien kine baroh la pynbna ïa ka jinglong jingman kaba kyrkieh ha kylleng ki hynñiew tylli ki thaiñ kiba la shah ktah jur bha ha Myanmar hadien ka jingkhie u jumai. Mynta ka sngi la wanrah shuh shuh ki tiar kiba heh ban pynkynriah ïa ki mawsiang kiba bun ba ki ïing ki la twa namar ka jingkhie jong une u jumai uba jur. Ki bor synshar jong ka Thailand ki ïathuh ba ïa katei ka jingkhie jumai bad ki jingkhie hadien la sngew ha kiba bun ki jylla jong katei ka ri. Ki ïing sah, ki hospital bad ki temple la ïathuh ba ki la shah pynjulor. La ïohi ba ki jingtei ha Bangkok ki la khih kaba la pynlong ïa ki spah ngut ki briew ban ïamareh sha ki surok. Ki dur ba la pynpaw ha ki social media ki la paw ba ka jingtwa jong kawei ka jingtei ha ka thaiñ Chatuchak jong katei ka nongbah. Hadien kane katto katne ki metro bad light rail ha Bangkok ki la shah pynsangeh shipor namar ka jingkhie u jumai. Ka jingkhie jumai ha Myanmar, ka jingïap ka la kiew palat ïa ka 1000 ngut bad palat 2000 ngut kiba la mynsaw. Ki nongpyllait im ki tieh ïa kiba lait im. Ka tnat kam bar ri jong ka India ha ka sngi ba la dep ka la pynbna ba ki jahaj shipai duriaw jong ka India, ka INS Satpura bad ka INS Savitri, ki la leit sha ka katling jong ka Yangon ha Myanmar da kaba kit ïa ki jingïarap hapoh ka Operation Brahma. Ki lieng ki kit 40 ton ki jingïarap na ka bynta ki ri kiba shah ktah ha ka jingkhie jumai. U EAM Jaishankar u la ong ki jahaj jong ka Operation Brahma Indian Navy, INS Satpura bad INS Savitri, ki kit 40 ton ki jingïarap na ka bynta ban ai sha kitei ki lanot kiba mad ïa katei ka jingjia lyngba ka katling jong ka Yangon. Nalor ka humanitarian assistance bad disaster relief kaba la phah lyngba ki liengsuiñ, kawei ka field hospital kaba don 118 ngut ki dkhot na Agra la khmih lynti ba kan mih noh kham hadien ha ka sngi Saitjaiñ, ong u nongai ktien ka MEA u Randhir Jaiswal ha ka sngi Saitjaiñ. Nalor kata kiwei pat ki jaitbynriew ruh ki la tyrwa jingkyrshan ïa ki ri kiba la shah ktah ha katei ka jingkhie u jumai. Ka tnat ba kyrkieh jong ka Russia ka la ïathuh ba ka la pynpoi liengsuiñ ïa ki 120 ngut ki nongpyllait im bad ki tiar. Katba u President jong ka Amerika u Donald Trump ha ka sngi ba la dep u la ong ba ka US ka leit ban ïarap ha kaba ïadei bad ka jingpynkhreh. Nalor kata ka South Korea ka la ong ba kan ai jingïarap kaba long 2 million lyngba ki seng saiñ pyrthei bad ka UN ka la mang 5 million ban sdang ïa ki kam ai jingïarap. Ka jingkhie jumai ha Myanmar ka pung kaba shyrkhei ka la tuid sha surok kaba la rong noh ïa ki briew ha ka Yunnan jong ka China.